Klik on News. Mentaan warak sepi. Prime Minister ke Pakistan wong. Ka jingkiu jong ka jingsha thambor ki gantei. Kadai na ka jing pendon kam bakla ki mobile phone. Tong ni ngap. Ka kam thambor ki gantei kala nang kiu ha Pakistan. Kadai na ka jing pendon kam bakla ki mobile phone. Prime Minister ka Pakistan Imran Khan sa sisin. Ukraine da ka babitar. Klem da ben ilan e perkhat lem ka jong u ki wei. Persya ki gantei. Haka jingkran Imran Khan wong. Naka jing pendon kam baklai ki mobile phone. Ka kamrunar haka bedai bagi kentai kala nang kiyo Pakistan. Imran Khan ubu ya ka jingkan tho da ka pen inuksa ya ka Punjab Education Convention halahor. Sengap wong kumni. Ka jingroy jong ka teknologi haka jingjam ka bastet ki khlung khna ki layo bha ka jingtep bat pendon kam ya ka teknologi. Kom haka ni ka por ka pamenta. Kadai na ka mobile phone. Haki por balalek ka buram ka akor ki rigon thei ka dan na Pakistan ka pamenta umi isu ngiran kam ban hikai ki khon jongi syapang ka jingkordor jong ka jinglong tenrai ong Imran Khan ka jingkan tho jong u kawan hadin da kisngi ba ka wei ka kan thei rengkat ki porlok jong ka ki ba penan kam ya ka TikTok apps kila sya thombor ha ki spa angot ki sinrang ha ka sngi Independence Day jong ka Pakistan hajan ka minar i Pakistan pak Imran Khan kono kadai ka rekom riam rekom baik ki kentai sami ki kes sya thambor ha Pakistan benra pro dakap ong lada ka kentai ka phong duna ki jan kan sadon ka jingkring ha ki sinrang dang ho bena April mentau snam Imran Khan ladap kran kumju baka purda ka badai ka jan phong ki riu kentai muslim ka batap na dukli edu gejat kalaj na ka jingsya pensyoy ha ki khmat breu Khoble Shibon Kliga News